pulit iada khappud Border Ecuriti Force kila Kurup bunba kimar bala buhrieh khlaw ya kiba ki nongkhaii tu ki thmu ban shalan sha Bangladesh. Ki pyrton Bsf Battalion haka khat kendai tarik Naiwieng kila Kurup bun kimar bala thep ki byrni plastik ban pyniaid sha Bangladesh. Yakini kimar bala Kurup la aiti ki nongtrei ko Ophis Central Customs kabadon Pynursla ban le katkum ki kyndon